Ka jingjyllei ki bar jylla kiba khlem ki kot ki sla kiba biang ka la nang jyllei ha kaba ki la wan ha ki rukom bapher bapher bad ym ju don ba poi pyrkhat ban peit bniah ïa ka rukom wan rung kine ki briew. Kane ka la pynlong ïa ka Khasi Student Union Upper Shillong Circle lem bad ka Mawprem Circle mynta ka sngi ka 14 tarik u Nailar 2025 ban bat ïa ki katto katne ngut ki bar jylla kiba ju ïaid sha rum shaneng ban die ki tiar ki tar kiba ïadei bad ka jingrakhe sngi laitluid ka ri India ha ki bynta jong ka thaiñ Umshyrpi. Ha kane ka jingbat KSU la lap ba kine ki briew kim don satia ïa ki kot ki sla kum ka trading license bad kiwei ki kot jingdonkam kiba katkum ki kyndon ka aiñ. Haba ïakren bad u Organizing Secretary ka KSU Upper Shillong, u samla Mankhrawbok Marbaniang, u la ong haba pyrshang ban ïakren bad la ïoh jingtip ba u don u briew uba ai jaka ïa ki ban sah bad u ban pynïaid ïa ka kam na ka liang ka seng, ka la maham tyngeh ïa kino kino ki briew kiba ju pynïaid ïa kane ka kam ba kim bit ban shu wan ïalam ïa ki mynder khlem don ki kot ki sla kiba biang. Hadien katto katne por la wan poi ki bor pulit bad khnang ban pynthikna ïa kine ki briew la ki dei ne em ki nong India, la ïalam noh ïa ki sha police station ban pynthikna na ka tnat labour. Na ka liang jong ka KSU Upper Shillong Circle bad kumjuh ruh jong ka KSU Mawprem Circle, ngi ïoh ban wan ha kane ka jaka hangne hapoh JKM Umshyrpi. Ba ki don kine ki dkhar ba ngi i mynta ba ki ngi ïa jong ngi, ki dei kiba die kine ki mat, ki die kine ki jinglehkai, ki die kine ki jingbam. Bym tip ki wan na kano ka jylla ruh. Ha ka por ba ngi la wan ha kane ka por, ki don kine ki, ngi ïa check ki kot ki sla, kiei ki kot ba ki don, ba ki wan sha kane ka jylla ba kin ïaid kine ki kam. Hynrei kum ka jinglap jong ngi, ym don kiwei ki kot sla ruh ba pynshisha ba ki dei nangno, ki wan na kano ka jaka, ym don ki teng sla, clarification ruh ym don. Te hapoh ba kylli jaka sah jong ki ruh, te ki pulit ba sah, ki don ba sah la ka jong ka jong ka jaka, bad kumba ngi lyngngoh ka long ba ki trai kumno ki ïoh ban ai sah wai kine ki jaka ha kine ki mynder kiba wan ha kane ka jylla jong ngi khlem kino kino ki kot ki sla ba biang. Kumjuh nga kwah ban buh jingkylli ki dorbar shnong ruh kiba ju mih ban ai jaka sah wai kine ki dkhar kiba wan na ka bar jylla kiba ngim tip ki dei ki briew ba kumno, hato la ju don kino kino ki kam sniew ba la leh ha ka jylla ka jong ki. Ngim lah ban tip ki dei ba kumno kita ki briew. Ïa lehse ki dei kita ki briew kiba wallam kine ki drugs, kine ki jingsniew ba harukom. Te kaei kaba nga kwah ban buh jingkylli ruh ka long ïa ka, na ka liang ka KHADC, kane ka dei ka jaka kaba long ka jaka ïaid paidbah. Kumno kine ki bar jylla ki ïoh ban wan shong ban ïeng hangne ka jaka, ba kin die kine ki tiar ki mar ki jong ki. Bad tang ngi kylli pyrtuh nangno ki ïoh kine ki tiar ruh, hynrei kim ïathuh, kim ïa jubab hok. Ba u don hi la uno uno u dalal ne uno uno u nongpynïaid jong kine, hynrei um shym la lah ban wan mih sha kane ka jaka ha kane ka por. Kaei kaba nga kwah ba ngan ïathuh ha kane ka por ruh ka long ba, hapoh ba ngi kylli ngi pyrtuh ba kine, kim dei tang kiba la sah hangne la slem. Hynrei ki dei kiba don tang ki ar taïew ne lai taïew kumta ki dang shu wan sah shane. Ki ong kata ruh ngi shu wan shane tang ban bylla, ngim don kino kino ki kot ki sla ba biang. Hynrei haba ngi ong ba ki jaka sah ruh kumno ba pynbiang ki, hynrei u don u trai ba peit ïa kine, ba pynïaid kine baroh, u dei u juh hi. Hynrei ngim tip pat ba dei mano namar ba ngi phone ruh um shym la treh ban wan mih sha kane ka jaka. Te ha kane ka por, kum na ka liang ka seng, ngi ai ka jingmaham kaba tyngeh ïa ino ino ki briew kiba ju mlien ban wallam ïa kine ki mynder kiba na sha ka bar jylla, kiba khlem kot ki sla, ba kin wan, kin pynsah buhai ha kane ka shnong jong ngi. Namar kum ha kine ki sngi ba ngi la ïohi ruh, nyngkong ki dang ïeng tang ïa hapoh surok, ha surok, ha kine ki lynti, ki pynblok ïa ka ïaid ka ïeng, ïa ka deng ka kali ruh, kine kiba wanrah, ki pynsangeh ïa kino kino ki briew kiba kwah thied ki mar. Kumjuh ruh, ha ki katto katne sngi ngi la ïohi ba ki la kloi, ba ki rung haduh shnong ki briew ruh. Ki la rung ha shnong briew, haba ngi kylli, ngi bat ïa ki, ngi pyrtuh, ngi ong kaei ka kot ka sla ba ki don, hynrei ki jubab ïa ngi ba ki ong ba ngim donkam ki kot ki sla, ngin rung sha kane ka jylla. Kaei kaba shu lyngngoh ka long ba mano ba ai bor ïa ki, ki lah ban kren ban pynïaid haduh katta katta. Te nga kyntu ïa ka sorkar, kumjuh ruh ïa ka bor jong ka aiñ, ba kin peit pyrman bha ïa kine, nangno ki wan, hangno ki shong, hangno ki sah, mano ba wan ïalam ïa ki, bad mano kita ki trai kiba ju mlien ban wallam kine ki mynder sha kane ka jaka. Namar mynta kine katto katne sngi ruh ngi la ïoh ban pyntip sha ka Jhalupara outpost ïa ki jingdon jong kine ki briew kiba ju die kine ki marbam, kine ki jinglehkai ha kane ka jaka. Hynrei nga ïohi ki jah ïa tang shi sngi ar sngi, hynrei tang hadien katto katne ki la mih biang. Kim shym la jah, ki rang buhai shuh shuh hangne, la kloi ban leit sha ki jaka jong ki shnong briew ruh ba kin pynjaboh ne kin pynleit kine ki mar, ngim tip kaei kaba buh jingma ïa ka shnong ka thaw. Khamtam ki jaka ba long kjat, haba ka ïaid ki khyllung khynnah ngim lah ban tip kaei ba kine ki jait briew kin leh. Namar kum kine ki por katto katne sngi ngi la ïohi Ki don kino kino ki briew kiba wan na kano ka jylla, ki wan rieh tngen ha kine, ki la leh kino kino ki kam sniew sha ka jylla jong ki, hynrei ki wan rieh tngen ha kane ka jylla ka Shillong ka jong ngi. Napoh Bihar, ki wan napoh Bihar, ki kot ki tar kim don, wat tang Aadhaar ruh kim don hi dei kata. Ki police verification ruh kaba donkam eh ruh kim don dei kata. Ki shu kyrpad ki ong ngin trei tang ha kato kane sngi, hynrei ngin leit noh sha ka jong jylla, hynrei ngin ym lah ban shaniah ïa ki pat. Lehse mynta un ïa phet nangne, u leit noh sha u shnong briew pat ngim lah ban tip. Kata phi. Ba katno ngut eh ki don? Katkum jingïoh pat mynta ki don hynriew ngut, hynrei man ka por ki don pat la 15, 15 ruh 20 ngut ki nongdon beit kata phi. Kane ka jaka, ki phet sha ki jaka ruh, ki leit sha ki jaka ruh, ki leit ban buhai. Te kato phi kaba buh jingma eh ïa ka jylla, ïa ka shnong ka thaw jong baroh kawei kein. Namar ngim lah ban tip, lehse ki wan nangne, ki dei kiba la ju leh kino kino ki kam sniew sha shnong jong lade, ki wan ka dei ha kane ka jaka jong ngi, ha kane ka jylla jong ngi. Te sa kawei ruh, lehse ki lah ban dei na ki ri ki liang hi, ba kita ki drugs ruh ki poi, ki lah ban saphriang shane shatai, ngim lah ban kitkhlieh kata lada ka jia kano kano, te kum na ka liang ka seng, ngi hap shim kata ka jingkitkhlieh, ba ngin ïai check, ngin ïai peit pyrman nangne shakhmat, ngin ym ailad ïano ïano ruh kum ki jait jylla, kine ki jait bar jylla kin wan, kin buhai ïa kane ka shnong jong ngi, kin leh kaba mon, kin ïaid kaba mon, kin long sha ruh, kin long sha thaw, te lei lei ngin ym ailad.